Kaborom bat ka jiro nga ay shoblay hakani ka por ka Manna kawan biang syapi bangin Ukraine syapang long balayalam daw Mynsiem Bakhuid. Kaktiin joblay ki tu naga room kalenong bapragat kat bagat saw. Na markat kita balayalam daw Mynsiem Bakhuid. Kita ken kilong kikon joblay. Senam bertemai udang sedang kena kepor banyat ya wei ke sengi kalong bertemai yangi imtip gai ke bancia bat kumnung yen le bat ngihap banyat bat banyak kenduk iki babon ki jingya kenduk usnam bat ke sengi katayo bat ubenai kilong kum ke lenti hari klau ka bangim tip lupa ki ki jingjia ba ki ji kenduk kinwan andrei ke tin joblay ke yatu bala da ialam daw Mynsiem Bakhuid gilong ki kono blay inom baklano na ka ialam jo Mynsiem jo blay David agasam jis palay kundai ong siya ngan pet no Mynsiem jo me atray namar Mynsiem jo blay yo haba pidan ha kamra ha ki klaw kiptap ha galanti sengkin Mynsiem jo blay utip wat ia kata kaktin shua ba pinkren utip ia kit khotmet jo pi baro blay ulat tau ya kita khotmet jong pi bala tho aga kitab jong ke jing im bat agata kitab ke jo blay ya ka ba wei poi na ka kanam dei bandu kata ka dei ka jing tip jo blay nandu du set lani nadu adu wai bat ya kita khotmet baro utip ya ka sngi jo pi utip ya ka batia bat ka basyong utip ya ka bayeng jo pi utip ya ka tin chwa bakan mi utip ya ka jingmot ka ba pi mot apo utip ya kata ka lasyai jo pi utip ya ka ban sawan bat ru utip wat lano bat lano ba pin lait no na ka ne ka pertai ka ni ka long ka jingtip ka bau blay omla ban bor ya u halor ka ni ka nong rim bau blay utip na dangi sya ka jingalam jong u un ya lam ka lenti ka babet ka banginam sa kamano na kata ka jingalam ka jo blay Mynsiem Bakhuid u ya lam yangi ha ka jingyai lenti ha ka jingyai lenti ka bangila ban yo ya ka nuksa jong ki kon Israel habau Moses ya lam na Egypt syari kanan bat ublay ula pa ki daw rishol o mensngi bat daw rishol ding men miet ban kedaw lenti ki bat bakinom bakla sya kata ka lenti ka bau blay kwa ki bakin poi bat hang ni ha ka New Testament ngidon ka ktin jo blay ka balong taw rishol o bat rishol ding ngidon ru Mynsiem Bakhuid jo blay uban ya lam yangi ngidon ka jing tip lem ka Bakhuid ka bala ban ya lam yangi biang ha kata ka mon ka jo blay bangin nom du no ia kata ke jing alam ke joblay banginam du no ia kata ke plan ke joblay ha ke jing em ke jongi ke tin joblay ke yatu hang ni ba kat ki balay alam do Mynsiem jong ublay kita kilong ki kon ublay ka bamot Mynsiem Bakhuid u yalam bangin le ia ka mon ublay bat ha bangin le ka mon joblay kom ta ngilong ki kon joblay Mynsiem Bakhuid un yalam yangi how new snam Mynsiem Bakhuid yalam ya ka decision ka bangin shem Mynsiem Bakhuid un yalam ha ka jing shakri ka jong pi yau try Mynsiem Bakhuid un yalam ha ka kam jo pi ying asam ha ki jing pule jo pi kum ki kena samla ki badang pule Mynsiem Bakhuid un yalam ya ki tu ki breu ki badai ban shem ya la ka kurim bat ukurim hagata ke jingalam Mynsiem Bakhuid jo blay yalam yepi bapila ban pendep ye ke syongka syongman ka badan borom hakmat ublay bar kmat ubriu Mynsiem Bakhuid yalam yepi bapila ban yo ika kam ke jam ka badai biang Mynsiem Bakhuid yalam yepi bapila ban keren ban yeslok iki briu hagata ka lenti bakin tip yau Jesus Christ Mynsiem Bakhuid yalam bapila ban yo ya kata ke jing sumar ka badai biang bat ia ka jingkot jingkia ka badai biang Mynsiem Bakhuid yalam ye pi khnang ba ka ta jing tray jing ta bat ka yo ka kot jo pi kan survive kan im bat kan dap kan biang kan don ka jing yalam ka baken jablay yo don ki kam ki bapila sateng bamla ban pendep duai ho Mynsiem Bakhuid yalam ye pi bapila ban pendep ya ka ta ka kam yo don ki jing tray ka basateng bau blay yalam ye pi bapila pendep ya ka ta ka jing tray yo don ka ta ka jing ya lenti ka bapila sakmano
wan show try bau blay dau Mynsiem Bakhuid ula ban ialam ya pi don le se ki jingblin besniu ki badang sa hang ne hang tai ya ka ba pi dang ha ban bread no ban ino duai hau Mynsiem jo blay un ai bor ya pi kan ni ka tin jo blay ka ya tu hang ne ba kat ki balai lam dau Mynsiem Bakhuid ki long ki kono blay Mynsiem unom ialam bakla na ka katin jo blay Mynsiem Bakhuid unom ialam bakla na ka man jo blay but long ki bla dap daw Mynsiem Bakhuid duai hagi telit long bala pen baptist daw Mynsiem Bakhuid long bala pen sngutu da kata ka jishai blay bau Mynsiem Bakhuid un ialam nya pi hagalenti ka badai biang ka bible ki tu habang ngi duai ru ngi duai Mynsiem ngi duai kat kum ka man jo blay but haba ngi pulei ka tin jo blay habo Mynsiem utrai dan po jongi yin sngo thu ye ka jingmot jong ka tin blay ngan tuai hakani ka por ba Mynsiem Bakhuid jo blay un ya lam lenti ye pi ba pinom sakmano bat ba pinom sakut lemne pinom dan hab deng jong ka jing paidin henry ba pin yat hagalenti ka ba dei biang Mynsiem jo blay udeu blay u blay ulong unong yarap jong pi unong pentengen jo pi unong hikai jong pi unong pensyai jo pi udana senda jong pi unong yarap jong pi bat uta udai Mynsiem Bakhuid udai ublay pau blay khon bau blay Mynsiem Bakhuid udan bat pi ban pen pau ya ka borom mu Jesus Christ happy to blay unda karku hagane kapor try Jesu be ngaduai bau Mynsiem Bakhuid jo me un kata bat un pen kendu ya ki breu baro ablay bat ban long ru ko tribe ke jing plai yau Jesus Christ na mar ka tin jo me ko ong andala wan Mynsiem Bakhuid un pen kendu ya ka pop ya ka hok bat ka jing bishar Mynsiem Bakhuid ya lam ha ka jing shisha baro Mynsiem Bakhuid un pen pau yo Jesus Christ hagita ki ba don kam bat hagita ki breu Mynsiem Bakhuid un pen ngau thu ki jing tho baro Mynsiem Bakhuid un ai ki jing ai ba kan ja Mynsiem Mynsiem Bakhuid un pen chaj bor ki batlat bor Mynsiem Bakhuid un ai yo so yo Mynsiem hagita ki ba pediang ya Mynsiem Bakhuid un ya lamba ngila ban sensyar ya ka do bat ba ka do kan nom la ban long ka ken rat henry ngin pen yap tron ya ka jing kwa brai ka do do Mynsiem Bakhuid Mynsiem Bakhuid ya lam ho no snam bar ro chi snam ka wei ka sngi ka wei ka tayo ka wei banai baro on long balay lam daw Mynsiem Bakhuid barkat ki balay lam daw Mynsiem Bakhuid ki long ki kono blay ngatuway ka ni kapor baga jingsuk ublay kan sensyara pi haga kartenga daw Jesu ngaduway amen.